Ha kaba sdang ka jingshakri jong ngi ïa U Trai ha kane ka por, nyngkong eh ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ba kum ka balang ngi ïoh ban pynlong ïa kane ka online service lyngba ka YouTube channel. La saw bnai kynthih mynta kum ki bangeit ngim shym la ïoh satia ban ïadon lang ha ki ïing mane ban ïashakri lang ïa U Trai kumba ju long barabor. Namar ka jingdon jong une u khñiang jingpang Covid-19 uba la pynlong ïa ngi ba ngi hap ban ïa jngai iwei na iwei pat. Hynrei U Blei da ka jingstad jong u kaba u la ai ha ki briew jong u, ngi ïoh mynta ïa ka ban shakri lang ïa u na la ki jong ki ïing ki sem bad na kino ki jaka kiba ngi don. Ai khublei ki para bangeit ka balang, ki para Khristan bad baroh kiba peit ïa kane ka YouTube channel program. To U Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh lyngba ki jingduwai kiba ngi duwai, ki jingduwai bad lyngba ki khubor jong ka ktien U Blei kaba ngin ïohsngew. To ngin ïasoh lang ha kane ka por da kaba ngin ïa duwai ïa ka jingduwai kaba 318. Bad hadien jong kane ka jingduwai nga kyrpad ïa i Bah Kerson Kharmujai ba in sngewbha ban pule na ka ktien U Blei bad ban buh ruh ïa ka jingkyrpad ha ka jingduwai. Tang bad Jisu, un katno thiang, ban dem bad jot, u sngewbha ka ki dohnud da jingïaroh. U trei ki kam phylla baroh. Tang bad Jisu ha eriong bam, un sumar ïa ngi, un rap lada ngin shaniah man ka sngi. Un da un ïalam beit ïa ngi. Tang bad Jisu baroh kan bha, da ka khmat i u peit sngewbha. Ha katno thiang, A Trai, ban sngew jingïeit jong me bym lah ban thew. Tang bad Jisu katno kordor, un ri ïa ngi da kti donbor, un da la wai na eriong bam. A Trai, bad me junom ngan sam. Hashwa ba ngan pyndem ïa ka jingduwai ha kane ka por, ngan pule katto katne na ki ktien kiba khuid ki jong U Blei. Ngi lah ban shem na ka jingrwai Salm kaba 46, lynnong ka dkhot kaba nyngkong. Isaïah u nongthuhlypa 40, lynnong ka dkhot kaba 29, 31. Ka kitab u Joshua, na ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 9, bad khatduh na ka shithi u Apostol Paul sha ki nong Ephesus, lynnong kaba 6, 10, dkhot 3. Ki ktien kiba ong kumne: U Blei u long ka jaka rieh bad ka bor jong ngi, ka jingïarap ba hajan eh ha ka jynjar. U ai ka bor ha kiba sngewlwait, bad ha u bym don ka bor u pynroi ka bor. Wat ki samla kin sngewlwait bad kin sngewthait, bad ki rang samla kin kyllon khoit. Hynrei kita kiba ap khmih ïa U Trai kin pynthymmai bor, kin her shajrong da ki thapniang kum ki pukni, kin mareh bad kin ym thait, kin ïaid bad kin ym sngewlwait. Hato ngam shym la hukum ïa me, to long uba khlaiñ, uba shlur bha, wat tieng lymne wat kyiuh, namar U Trai U Blei jong me u don ryngkat bad me kat sha kaba me leit. Ha kaba wai noh, to long phi kiba khlaiñ ha U Trai bad ha ka bor ka jingkhlaiñ jong u. To kieng noh ka jingkieng atiar ka jong U Blei baroh, ba phi lah ban ïeng pyrshah ïa ki buit thap u Soitan. Naba ka jingïaleh jong ngi kam long ïa ka snam bad ka doh, hynrei ïa ki hima, ïa ki bor, ïa ki nongsynshar pyrthei jong kane ka jingdum, bad ki jingbymman ba kynja mynsiem ha ki jaka bneng. Naba kumta to phin shim ïa ha lade ïa kata ka jingkieng atiar U Blei baroh, ba phi lah ban ïeng ïaleh ha kata ka sngi kaba sniew, bad haba la dep ïa kiei kiei baroh, baroh ban ïeng skhem. Ngi la pule na ka ktien jong U Blei, to ngin ïa pyndem ka jingduwai. Kumne A Blei Trai Kynrad, ngi wan dem ka slajat bakhuid ka jong me Trai, ban ainguh ïa me Trai, jingdon ryngkat jong me ha kine ki sngi baroh shi sngi. Ngi lah ban wan sha ki jam jong ngi Trai, hynrei da kumne ba Trai me la pynlah ïa ngi kum ki khun jong me Trai, ba ngin ïoh ban wan ha kane ka ïing ba kyntang jong me, ban ïoh ban shakri ïa me, ban ïaroh ban pyndonburom ïa me lyngba ki jingrwai, ki jingpule na ka ktien U Blei bad khamtam ki khubor men ïoh na u shakri jong me Trai. Hooid, ngi ainguh wat hapdeng ki sngi kiba eh bad ki sngi kiba pynban hapdeng ki jingsheptieng Trai. Ngi ainguh me la wallam bad kumne a por ha ngi Trai, ïa kaba ngin Trai ngin ïoh ban pynkhlaw ka kyrteng bakhuid jong me Trai. Hooid, da ryngkat ruh kumjuh Trai, ha kine ki sngi kiba eh shisha Trai, ïa ngi kum ki khun ki jong me Trai, haba ngim ïoh shuh ban kiew ki ïing ba kyntang jong me, teng teng ngi sngew ba ngin duh bor Trai ban shakri me, hynrei ngi ainguh me na pynkhlaiñ ïa ngi na ka por sha ka por bad haduh khyllipmat kaba la mynta Trai. Ngi ïoh pat kumne Trai ban pynkhlaw ka kyrteng bakhuid jong me. Da ryngkat bad ki shakri kiba kane ka por Trai ba ngin ïoh Trai, nga ngeit men ïalam jong U Mynsiem Bakhuid, kiei kiei ba ngin ïoh kane ka por Trai kin long shisha na bynta ka burom jong me Trai. Da ryngkat ruh kumjuh para bangeit ba don ha Ri Khasi bad Jaiñtia Trai, men ai ki ka bor, men ai ki jingkhlaiñ jong ki Trai. Wat hapdeng kine ki sngi kiba eh Trai, wat hapdeng ki sngi jong jingsheptieng Trai, men pynduh ïa kita ki jingsheptieng baroh. Ngi ngeit skhem ba kin long shisha ba me Trai men don ryngkat bad ki, men ai ki jingkhlaiñ ïa ki ban ïaleh ïa kita ki bor jong jingdum, ki bor jong bymman Trai, kin ym lah Trai men pynsheptieng ïa ki, hynrei ngi tip skhem ba me Trai men kyrshan ïa bor ïa ki Trai, men ïalam ïa ki na kawei ka sngi sha kawei pat ka sngi Trai, na uwei snem pat uwei snem, khnang ba khlaiñ ki ban shakri me Trai. Ha kane ka por Trai ngi don kyrpang ruh Trai na bynta u shakri jong me Trai, u ban ïeng ban phla ïa ki ktien. Hooid, ki jingpynkhreh ki long ki jong briew, hynrei ki pynjanai ki long ki me Trai. Ngi ap khmih kane ka por Trai baroh ki kyntien kiba ngin ïohsngew lyngba u shakri jong me ha kane ka por Trai, kin long shisha ka bor ïa ngi. Wat hapdeng kine ki sngi kiba eh shisha, kin nang khlaiñ na kawei ka por sha kawei ka por ba ngin shakri me. Hooid, da ryngkat bad ki para bangeit Trai ba don jingpang jingshitom Trai, ngim tip aïu, hai ki don ki jaka Trai ki ïing lane ki hospital Trai, hynrei ngi ngeit skhem ba me Trai me don ki jaka baroh. Ngi ngeit skhem ba me Trai men leh phylla na bynta jong ki, men ai ki ka bor ka jingkoit Trai, ba ki lah bad Trai men ïeng na ki jingthiah pang jong ki Trai, ba kin ïoh ban shakri ïa me ha ki sngi ki por ban wan. Wat ai kiei kiei baroh men ïoh kane ka por kin long tang ka rympong bad ïa ka por kaba ngin pyn ai kiei kiei baroh kiba ngin ïoh kin long shisha na bynta ka burom ka jong me Trai. Ïa aiti ka por ba dang sah ki sangti Blei jong me, da ba ka me sngew bad me sngap ïa ki khot ki kyrpad ka por. Naba kine baroh ngi pan ha u kyrteng Jisu Khrist mynta bad ka ruh. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh da ka ktien ka jong u, ïa kaba la pynsngew ha kane ka por, bad lyngba ki jingkyrpad baroh ki la buh ha ka jingduwai. Ngin bteng pat ïa ka jingshakri jong ngi ha kane ka por da kaba ngin ïohsngew ïa ka jingrwai kaba kyrpang ïa kaban ai ha ngi da ki khun samla jong ka balang, i Bah Osman bad i Kong Ginet Suiam. Grace, what have you done? You murdered for me on that cross, accused in absence of wrong. My sin washed away in your blood. Too much to make sense of it all. I know that your love breaks my fall. The scandal of grace, you died in my place, so my soul will live. Oh, to be like you, give all I have just to know you. know you. Jesus, there's no one besides you. Forever the hope in my heart. Oh, to be like you, give all I have just to know you. Jesus, there's no one besides you. Forever the hope in my heart. Oh, to be like you, give all I have just to know you. Jesus, there's no one besides you. Forever the hope in my heart. Khublei shibun na ka bynta kato ka jingrwai ba sngewthiang jong phi ki khun samla. Bad to U Blei un kyrkhu bad un pynshait bor ïa phi ïa kaba phin nang lah ïa ka ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong u ha ki sngi ki ban nang wan lyngba ki jingrwai ki jong phi. Ngi la poi mynta sha ka bynta kaba ngin ïohsngew noh ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, ïa kaban sam ha ngi da i Reverend D. Nongbet. Bad ngi ainguh ïa U Blei ba U Blei u la pynlah ïa i ba in ïa don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Bad ngeit ba U Blei un kyrkhu bad un ïalam ïa u shakri jong u ha ka jingïadei bad ki khubor kiba un ïoh ban sam ha kane ka por. Ka burom bad ka jingpynburom ka leit sha U Blei uba U Kpa jong ngi uba ha bneng. Na ka bynta jong kane ka program kaba ngi ïoh ha kane ka por kaba mynta. Ka jingkhublei ka leit sha ka Balang Mawlai na ka bynta jong kane ka program kaba ki la pynkhreh. Bad khamtam ban khot ruh ïa nga ïa kaba ngan ïadon bynta lem bad phi ha kane ka program. Ka jingkhublei ka leit sha ki para bangeit baroh bad ïa kiba peit ruh ïa kane ka program kaba la pynbeit kyrpang ha kane ka por ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist. To U Blei un da kyrkhu lyngba jong kane ka jingpeit ka jong ngi ïa kane ka program, ban da kyrkhu lang ïa ngi iwei pa iwei baroh. Te ngin ïa phai ha kane ka por ïa ka khubor kaba kyrpang kaba ngi ïoh ban ai pdeng jong phi ka long ïa kaba ngan shim na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 10. Kaba ong, haba wai noh to long kiba khlaiñ ha U Trai bad ha ka bor ka jingkhlaiñ jong u. Ka subject kaba nga kwah ban kren ha kane ka por hapdeng jong ngi ka long ba ngi donkam eh ba ngin ïoh ïa kata ka jinglong kaba khlaiñ ïa kaba u Paul ong, to long kiba khlaiñ. To long kiba khlaiñ. Shuwa ba ngin ïakren ïa kane ka phang, to ngin pyndem ha ka jingduwai. A U Blei ba Kpa jong ngi ba ha bneng, ka long ka burom kaba khraw eh ka jong me ïa kaba ngi la ïoh ban ïalum lang ha kane ka por bad ban ïoh ban peit ïa la ki jong ki khmat shisha kiba kynja mynsiem sha me bad kumjuh ruh ban shah shkor ïa ka ktien ba im ïa kaba me don ban ai ha ngi lyngba jong kane ka channel. A U Blei, ngi dap da ka jingsngewnguh wat la ngi mad hapdeng jong ki jingeh kiba bun, hynrei me me don ryngkat, me kyrkhu shisha ïa ngi tad haduh kane ka por ïa kaba ngi nang lah pat ban ïoh kum kane ka lad. Namar kata ko Trai, to da wan bad to trei lem bad Mynsiem Bakhuid jong me ban pynkynduh shisha ïa ka jingim ka jong ngi, ïa kaba ngi wat la ngi don hapdeng jong kane ka jingeh kaba kat kane, hynrei ngin lah kein ko Trai ïa kaba ngin ïohsngew ïa ka ktien jong me, ngin ïoh bor bad ngin nang khlaiñ da ka bor ka jong me kein ko Trai. Sngew ïa kane ka jingduwai na kane ka dkhot kyrpad te me Trai jong ngi Jisu Khrist. Amen. To long kiba khlaiñ. Ïa kane ka shithi la thoh da u Paul sha ki riewkhuid ka balang ha Ephesus. Hooid, u la ïaroh ïa ka jingngeit ha ka jingim ka jong ki kum ki para bangeit kiba don ha katei ka balang shnong. Hooid, ha kajuh ka por u la ïohi ba don ka jingma lymda ki long kiba khlaiñ. Namar u Soitan u ap kmang ban jyrthiaw ïa ka jingngeit jong ki. Kumta u la kyrpad ïa ki para bangeit kiba don hapoh Ephesus da kito ki kyntien na ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba nyngkong ban ong, ban ïaid kumba dei biang ïa kata ka jingkhot da kaba la khot ïa phi. Kata ka long ka jingkyrpad ka jong u. Namar u i ma lada kim ïaid katkum ba dei biang, ki lah ban tlot ban swai ha ka jingim ka jong ki. Ha kane ka shithi u la ring dur ruh ïa ka balang kum ka nongleit kurim u Khrist, ba ha ka sngi kaba U Trai un sa wan shaw noh ïa ka, u kwah ba kane ka nongleit kurim kan long shisha kata kaba don burom, ka bym thohbria bad ka bym sti. Hynrei kan long ruh kaba khuid bad ba khlem don jingduna. Kata ka long ka jingangnud ïa kane ka balang ba ha ka sngi ba khadduh ba kan don ïa kane ka jinglong. Ym tang kata, u la ring dur ruh ïa ka jinglong jong ki para bangeit hapoh Ephesus ba ka don ka jingma kaba khraw lada ka balang ka ngat ha kane ka apot. Namar kata ka nongrim kaba skhem, kaba la jia ïa kaba kum kine ki jingjia, kan long beit hi na ki longïing longsem. Dei na kata ka daw ngi i ïa kaba u Paul u la kren ruh ban kyntu jur ïa ki longïing longsem. Kata ba ki longïing longsem ki dei ban don ka jingïadei ba jan bad ba jingïadei ba khlaiñ bad ka jingïadei kaba don ha kata ka jinglong shisha kaba shi jingmut hapdeng u tnga bad ka tnga. Ïa kane ngi i ha ka jingthoh ka jong u na ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 22 haduh 33. Nangta ha ka lynnong kaba 6, 1 haduh 4, u la ban jur ruh ba ka jingïadei ha ka longïing longsem ka dei ban don ruh hapdeng ki kmie ki kpa bad la ki jong ki khun. Namar lada kane ka jingïadei kam don, ka jingma kaba khraw ka wan ap ïa ka balang, ka wan ap ïa ki ïing ki sem, ka ap ruh ïa ki mynsiem kiba kordor kiba don ha katei ka balang. Namar ka jingïaleh kumba ngi ïohsngew ïa kaba leh lem ïa ngi ha ka jingpule duwai na ka dkhot na kaba 12 ka lynnong kaba 6, ka dei ka jingïaleh kaba kynja mynsiem. Ka jingïaleh kaba kynja mynsiem kaba hap ïakhun pyrshah bad ki mynsiem bymman jong kane ka pyrthei ka jingdum. Te namar kata ka don ka jingïaleh kaba khraw. Lada ka longïing kaba kylla kan don ka jingeh kaba khraw ïa ki para bangeit hapoh Ephesus. Haba phai sha kane ka jingkren ka jong u Paul sha ka balang hapoh Ephesus, nga sngew ba dei ban ong ba haba kyrtiang dien ïa kane ka jingjia, ka wanrah bad ka phalang ruh ïa kane ka jingjia ha kane ka juk jong ngi kaba mynta, ïa kaba ngi ruh ngi ïaid lyngba jong kine ki jingeh. Bad ki jingeh ba ka pyrthei baroh kawei ka la kulmar hi thlem na ka bynta jong kane ka khlam kaba la saphriang na ka sngi sha ka sngi. Ki jingjia kiba khlah jong ka mariang, ki jingkhih win jong ka pyrthei, haba ki don ka jingïapyneh ba markylliang, bad kumta ter ter kawei hadien kawei ki la pynlem wir ym tang ka pyrthei hynrei wat ïa ngi ruh kum ki bangeit. Lada ngim long kiba khlaiñ, kan long shisha kaba ma kaba khraw. Namar kata ko para baieit eh ha u Khrist Jisu, ka jingkyntu ka jong u Paul ban long kiba khlaiñ ka long kaba donkam eh ha kum kane ka por, ha kum kane ka por jong ngi. Te namar kata, to ngin ïa phai bad nga sha ki saw tylli ki mat. Kumno ngin leh ba ngin ïoh long kiba khlaiñ? Kaba nyngkong, ka mat kaba ngi dei ban ïakren ka long, kiba biang ka long rynïeng. Kiba biang ka long rynïeng. Namar lada ngi don ka jingduna ka long rynïeng, kan don ka jingtlot. Nga ïohsngew ha ka jingkren jong shi kynhun ki khynnah samla, ha kaba uwei na pdeng jong ki u la buh ïa ka jingkylli. Bad kane ka jingkylli ka long, kumno lada pynïalehkai boxing ïa kiba matlah? Uwei na pdeng jong ki u la jubab ba ha ka boxing kaba nyngkong ka long ka jingïada lane ban block. Bad kaba ar ka long ka jingïakura. Te namar kata u ong ha kiba matlah, ka jingblock kin block shano haba ki kim ïohi. Bad haba ki kura ruh kin shu kura la kura puk puk. Hynrei kaba bun jong ka jingkura jong ki kan dei sha ka haw haw. Kam don jingmyntoi ei ruh, kan dei sha ka haw haw. Te namar kata, ko ki para ba ïeit, lada ngi don ka jingduna, lada ngi ïaleh, lada ngi khlaiñ, lada ngi sngaid kano kano ruh, ym lah leh ei ei. Namar kato ka jingkhlaiñ, ka jingsngaid jong ngi ym lah ban jop, ym lah ban, kan shu long tang jingpynlehkai biria, pynkomet pynban ïano re ïano. Te namar kata ngi donkam ïa ka longrynïeng kaba biang. Bad kata ka longrynïeng kaba biang ngi donkam ban ïoh ha ngi kum kiba ngeit, bad khamtam ha ka jingim jong ka jinglong ba kynja mynsiem. Ngi shait ïohsngew ha ki ktien jong ngi kum ki briew, haba ngi don ki jingbakla, haba ngi don kano kano ka jingeh, ngi shait ong ba kum ki briew ngi don shibun ki jingduna, ngim lah biang satia. Kane ka dei ka jingshisha ba ngi kum ki briew ngim biang, ngi don shibun ki jingduna. Bad ha kane ka jingduna baroh, khnang ba ngi ngin long kita kiba biang pat ha ka longrynïeng ka manrynïeng ka jong ngi, ngi ïohi hangne u Paul u la thoh, to long kiba khlaiñ ha U Trai. Khnang ba ngi ngin ïoh ïa ka jinglongrynïeng kaba dap, ngi donkam ba ngin don ha U Trai. Lada ngi matlah, la ngi dkoh, la ngi duna hangno hangno, kat kaba ngi duna, lada ngi don ha U Trai, ngin long kiba khlaiñ. Dei na kata ka daw u Paul u ong, nga lah ban leh ïa kiei baroh ha uta ba pynshait bor ïa nga. Philippi 4:13. Te dei tang ha U Khrist ngin ïoh ïa ka jinglong dap rynïeng kaba biang. Te namar kata to ngin ïaleh shitom, ko ki para ba ïeit, ban pynbiang ïa ka longrynïeng jong ka jingim Khristan jong ngi. Ym ban shu hun ïa ka jinglah jong nga shimet, ym ban shu hun ïa ka jingstad jong nga, ym ban shu hun ïa ka jingsngewkhlaiñ ka jong nga. Hynrei ngi dei ban don bad U Khrist. Khlem U Khrist ngim lah leh ei ei ruh em. Jisu la kren shai ïa kane ha ka Gospel Ïoannis kaba 15, ka lynnong, ka dkhot kaba 5. Khlem ma nga phim lah leh ei ei ruh em. Khnang ba ngin long kiba biang bad ka jinglong rynïeng ka jong ngi, bad ba ngin ïoh ïa ka jinglong kaba khlaiñ, to ngin phai sha U Khrist. Kaba ar, khnang ba ngin ïoh ïa ka jingkhlaiñ, ngi donkam kiba skhem ka bor pyrkhat. Kiba skhem ka bor pyrkhat. Uwei u rangbah para bangeit nangtei napoh Assam u la ïathuh ïa nga ba u la leit peit ïa uwei u Khristan ha kawei ka prayer center. Bad haba u la leit peit ïa une u rangbah ha ka prayer center, namar ba u la shah pynshitom ha ki riewshit niam ban khet ïa u baroh ar tylli ki kti bad baroh ar tylli ki kjat. Te namar kata ha prayer center ki pynbit pynbiang ïa ka jingdonkam ka jong u, namar ba u dei u Khristan. Te hynrei u ong haba la ïakynduh bad la ïakren bad u, u la ïathuh ïa ka jingjia ha kaba kita kiba don ha ka niam ka jong u ba men barim, kiba long ki nongïalam, ki la wan ïakynduh ïa u. Me shong ha kum kane ka prayer center, ki jingbit jingbiang ruh ym don. Ngi ithuh me shem jingeh, me shem jingjynjar. Balei kein mem wan noh bad ngi ban kylla phai dien biang noh sha la ka jong ka niam kaba me don mynshuwa? Bad lada me la leh kumta ngin buh ha ka ïing kaba biang kaba bit, ngin buh ri ki shakri ki shakor ba kin shakri ïa me miet step. Te namar kata la ong ba une uba la don ha kane ka apot kaba kum kata, u la sngew ba haba phai sha ka jinglong doh, wow, kata ka biang palat, la sngew kwah palat. Hynrei haba phai sha ka jinglong mynsiem u ong, nga kynmaw, nga kynmaw ïa ki ktien ki jong u Job. Namar u Job u ong, hato ngin pdiang na ki kti U Blei ïa kaba bha, ngin ym pdiang ïa kaba sniew? Te namar kata haba kynmaw ïa kine ki dkhot, ka pynlong ïa u ban ong, eh, jia katba jia, long katba long, ngan im, ngan ïap hangne. Te namar kata ko ki para, kane ka dei ka jingskhem jong ka pyrkhat, ka pyrdaiñ jong une u rangbah briew. Wat ha kat kata ka apot u buh ïa kane ka rai, namar ba ka skhem. Bad hynrei nga sngew sheptieng pat ha ka jingïadei bad ngi ha kine ki sngi kiba mynta. Teng teng i jia, i jingjia, i bym sohler ei ruh em. Pynban ki briew khuslai, ki la ïalam mir jingmut, ki la leh khleh bieit bad kumne bad kumtai. Haduh bym ithuh ithaw shuh ïa ki. Na balei ba ki la ïalam mir haduh kane? Balei ki leh khleh bieit haduh kane? Nga lah ban ong ba kata ka jingpyrkhat pyrdaiñ ka jong ki ka long kaba synjor. Te lada ka synjor, hangno kata ka jingkhlaiñ ka jong ki? Ka jingkhlaiñ kan ym don. Namar kata khnang ban long kiba khlaiñ ko ki para, to jia katba jia ha kane ka pyrthei, to long katba long ha kine ki sngi kumba ki long mynta. Haba ngi la ïoh ïa ka jingpynim ha U Khrist, bad ngi la pyndap ïa ka long rynïeng katkum ka jong U Khrist. Namar kata to ngin bat skhem ïa kata ka pyrkhat pyrdaiñ ha ngi ba dei tang ha U Khrist. To long katba long, to jia katba jia, hangta phin long kiba khlaiñ kum u Paul u la ong ha kane ka shithi. Kaba lai, ban ïoh ïa kata ka jinglong ba khlaiñ. Ym tang ba ngin ïoh ïa ka long rynïeng kaba biang, ym tang ban skhem ka bor pyrkhat, hynrei ngi dei ban ïoh ruh kiba biang, ka bam ka dih. Ha kane ka jingïakhun ïa kane ka khlam novel COVID-19, ka tnat ka koit ka khiah ka la pynbna ba donkam ka bam ka dih kaba biang, khnang ban ïoh ïa ka bor met ban lah ban ïaleh pyrshah ïa utai u khñiang. Te ngi ruh kum ki bangeit ko ki para ba ïeit, ha ka jingngeit U Blei u la buh beit ïa ki jingbam ba kynja mynsiem. Ïa kane la kren da u Paul ha ka shithi ba nyngkong sha ki nong Korinth, 10 ka lynnong, ka dkhot kaba 3. Ka jingbam ba kynja mynsiem ba baroh kat ki bangeit ki bam na ka. Bad kata ka jingbam ka long ka ktien U Blei. Jisu Khrist u la ong ba u briew baroh un ym im tang na kpu, hynrei baroh ki ktien kiba la mih noh na ka shyntur U Kpa. Te hangne ngi sngewthuh ba ka jingbam ka long ka ktien ka jong U Blei. Bad ha kajuh ka por U Blei um kwah ïa ngi kum ki Khristan, kum ki bangeit, ba ngin shah thngan, ngin shah jnit, ïoh ngi tlot ngai lyngai. Bad ngin ym don shuh ka jingkhlaiñ ha ka jingim ka jong ngi. Te dei na kata ka daw U Blei u khot, u wer ïa nga bad ïa phi, ïa kaba ngi ngin wan ban bam ban dih. Peit ha ka jingïathuhlypa jong Isaïah 55 ka lynnong, ka dkhot kaba nyngkong, u ong kumno: Ka u jar uba sliang to wan sha ka um, bad uta u bym don sbai to wan ban bam. Wan keiñ to thied ïa ka waiñ bad ka dud khlem sbai bad khlem dor. Hangne ngi i ba U Blei balei u khot ïa ngi ïa kaba ngi ngin wan, balei u ïawer ïa ngi ba ngin bam ngin dih, khnang ba ngin long kiba khlaiñ ha ka jingim, ka jinglong ba kynja mynsiem ki jong nga bad ki jong phi. Shuh shuh ïa kine ki jingbam ïa kaba U Blei u la ai, ki don ki jingbam ki ban pynkhlaiñ, ki don ki jingbam ki ban pyntlot, pynswai, pynjot hi ruh ïa ka jingim ka jong ngi. Ngi hap nang ban bishar wat ïa kine ki jingbam ko ki para. Haba U Blei u la khot ha ka kitab Jingïathuhlypa Isaïah, ka dkhot kaba bud, nangta 55, ka dkhot kaba 2, ka ong: Balei phi pynlut sbai ka bym long kpu, bad ka jingtrei jong phi ïa ka bym pynkdang? To shah shkor biang biang ïa nga bad bam ïa kata kaba bha, te ka mynsiem jong phi kan pynsngewbha ïa lade ruh ha kaba khlaiñ. Hangne ngi sngewthuh ka don ka jingbam kaba bha bad don ruh ka bym bha. Te namar kata ngi hap ban jied ïa kine ki jingbam kiba kumno ngi ïoh. Ha kine ki sngi ko ki para ba ïeit, kum ki bangeit, kumba i chairman jong kane ka jingïaseng i la lam ktien, saw tylli ki bnai ki la tyllun, ki ïing mane ki khang khyrdep. Te namar kata ngim ïoh jingbam ba kynja mynsiem shuh. Hynrei ko ki para ba ïeit, nga ïathuh ha kane ka por kumba nga la dep pynpaw, u Paul u shem ba ka jingsti jong ka balang ha Ephesos dei na ka jingtlot ki longïing longsem. Te namar kata nga sngew ba dei ban ong ïa ngi ha kane ka por, ïa kaba ka jingïaseng ngim ïoh shuh ha ka ïing ka jong U Blei. Hynrei ïa ka jingïaseng ngi lah pat mynta ban pynlong ha ïing. Namar U Blei u la phah ïa ngi ba ngin pynlong ha ïing. Kata ka long kaei kaba U Blei u i donkam. Namar ba ki ïing ki sem kine ki la jot rathai. Nga ngeit kiba bun ki ïing ki ud, ngi kum ki nongshna ngi leit na ka por sha ka por, kiba bun ki ïing ki ud ïa ka jingeh kiba mih na ka ïing ka sem ki jong ki hi. Namar kata U Blei u shah ïa ngi shipor ba ngin ïoh ïa ki jingshakri, ba ngin ïoh ban ïa bam ïa ki jingbam ha la ki jong ki rympei ïing ki jong ngi. Te namar kata ko ki para ba ïeit, lah ban ong ba ym dei tang ba ngin ïa bam ha la ki jong ki ïing, ym dei tang namar ba la tlot, lehse don hi ruh kiba la ïaid sait ka jinglong mynsiem ha ki dkhot jong ka ïing, ki bym ju kwah shuh ban kiew sha ki ïing mane, la slem bha. Lane wat na pdeng jong phi kiba ju leit kiew sha ka jingïaseng, phi ïoh jingbam man ka taïew, hynrei phi long pat kum ki khyllung namar ba phi bam tang ïa ka dud, ong u Paul sha ka shithi sha ki Hebru na kaba 5 ka lynnong ka dkhot 12. Namar kata phi ïai sah khyllung sah. La la tymmen haba peit ïa ka ïa ka por pynban phi sah khyllung. Namar ba phi shu bam shi bam. Namar kata U Blei u i donkam ha kane ka por kaba mynta ba ki longïing kin pynmih ïa u kpa uba long nongïalam ha ka ïing ka sem, u ban sa long nongïalam hapoh ka balang, u ban bsa ïa ka ïing ka sem, u ban bsa hapoh ka balang. U Blei u la i donkam ïa ki longkmie ba kin long shisha kita ki nongpynkhreh jingbam ha la ïing la sem bad ki nongpynkhreh jingbam wat ha ka balang. U Blei u la i donkam ba ki khun samla kynthei bad shynrang kin long ki nongkhreh jingbam ha la ïing la sem bad ki nongpynkhreh jingbam hapoh ka balang. Te namar kata lada ngi ngim don ïa ka jingshakri Blei, hooid nga lah ban ong phi don ka jingïaseng duwai man ka sngi miet step. Hynrei kane ka jingshakri kyrpang ha kaba ngi ngi ïoh ha ka sngi ka jong U Trai, la kumno kumno shisien ngi dei ban ïoh, la ka dei ka jingïaseng duwai kyrpang ruh, hynrei ngin ïoh ban ïasyllok khyndiat khynsoit ïa ka ktien ka jong U Blei. Mano mano na pdeng ka ïing ka sem haba ki ïasyllok ïa ka ktien ka jong U Blei kan long ka jingkyrkhu ïa kita kiba ïasyllok namar kin hap ban bam ïa ka jingbam kiba eh. Bad kan long ka jingkyrkhu ruh ïa kito ki bym ju kiew sha ïing mane. Nga dang ngeit skhem ba ha ïing hi ki hap ban shong la ka shong ban ïa shakri lang hapoh ka ïing. Te namar kata U Blei u don ka jingthmu ïa kaba ngi ngin ïoh ïa ka jingshakri khnang ba ngin ïoh ïa ki Joshua ha ki longïing Khristan ha kine ki sngi kiba mynta. Ïa kaba u Joshua u la ong ba ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Hangne um shym ong ba ma nga bad ka ïing jong nga ngan shakri, kumba bun na ki bangeit ha kine ki sngi kiba mynta ha ki longïing Khristan ki ong tang ma nga marwei, lada nga duwai ruh tang ma nga marwei, lada nga leit ïeit ruh tang ma nga, da leit sha jingïaseng ruh tang ma nga. Te namar kata ma nga bad ka ïing jong nga ngan tang ma nga marwei. Hynrei donkam ïa ki Joshua, ïa kaba u Joshua u la ong ma nga bad ka ïing jong nga ngin, ngin hangne ka thew ïa iwei pa iwei i dkhot jong ka ïing kin shakri ïa U Trai. Te namar kata kane ka long ka kabu ksiar na bynta jong ngi ko ki para ba ngin ïoh shitylli ban ïa shakri. Nga kynmaw iwei i tymmen i la bynñiaw bha ïa ki jinglong jingman ha kine ki sngi kumta ha ki rympei ïing. Bad kita ki jingbynñiaw ki jong i ka long ba ha ki por kiba mynshuwa i la ju ïohi kiba bun ki longïing ha ka por ba ki ïa bam ïa dih ki ïa shong khrui shi ïing shi sem bad ju don ki nongbuhai. La ka dei u kpa ka kmie ki ju long ki nongbuhai ban pynbuhai bam pynbuhai dih ïa ka ïing ka sem. Kumta ruh ki ïa bam kynchlik kynchlak, ba pan umshit uto, ba pan doh uto, ba pan ja hangto. Wow, i ong katno nga kynmaw ka jingishit rhem ha ka rympei ïing ka jong ki, ka jingitynnad ïa ka jinglong ka ïing ka jong ki. Namar ka wan ïa kata ka longïing longsem kaba i shongkun. Hynrei katba kine ki sngi kiba mynta pat iwei hadien iwei ki leit tynruh hi ïa ki ja. Ju don nongbuhai shuh. Te namar kata, uba dang ïoh, u dang ïoh, u dang duh, u dang duh, ym tip ba shadien, ba shakhmat, ym tip. Te namar kata, ka longïing ka ilyngkar. Bad ka rympei ka dait thah ha ka jingïadei ki jong ki, iwei ïa iwei pat. Nga da sngewhun ha kaba ïohsngew ïa kine ki kyntien jong kine ki tymmen. Namar kata nga sngew ba dei ban ong ïa ngi ha kane ka por kaba mynta, ko ki para ba ïeit. Ka dei shisha ka por jong kane ka jingjia, jong kane ka nemsniew ha kaba wan lam ha ngi. Ha ka liang ka doh ngi don ha ka jingeh kaba khraw. Hynrei ha ka jingïadei bad ka jinglong mynsiem, U Blei u kwah ba ki longïing kin ïalong shitylli, kin ïalong kawei, kin ïakhawai bam ha ki la ki jong ki ïing. Kata ka long ka jingkwah ka jong U Blei na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Namar kata ka jingbam kaba napoh ïing ngi sa ïohsngew kiba sa ïakren ha ka jingïadei bad ka koit ka khiah. Ka jingbam ïing ka long kaba tei ïa ka met bad ïa ka mynsiem. Hynrei ka jingbam surok lane ka jingbam online ka don ka jingma kaba khraw. Lymda ngi ngi nang ban jied ïa ka jingim ka jong nga jong phi, namar ha kine ki sngi kiba mynta ki pahuh kyrhai hapdeng jong ka jingim ka jong ngi. Te namar kata nga sngew ba dei ban tyrwa lem ha kane ka jingkren ha kane ka por ka mynta, khnang ba ngin ïoh ïa ki met kiba koit kiba khiah, ka met kaba lah ban don bor ban ïaleh pyrshah ïa kine kiei kiei baroh. Ngi donkam ïa ka met kaba khlaiñ. Bad kata ka jingkhlaiñ kan long tang haba ngin ïoh ïa ka bam ka dih kaba biang. Namar kata ko ki para, shim ïa kane ka jingkitkhlieh. Wat nym ong ba ngam ju mlien, ngam nang, ngam lah, kumno leh ïa kaba ngin kren ktien jong U Blei, to jingduwai te ngan ïalam. Hynrei ban kren ktien jong U Blei ni nga eh shibun palat. Wat nym ong kumta. U Jisu Khrist u la dep kren lem ha Gospel Mathaios 10 lynnong, dkhot 20, u la ong, ym dei ma phi, ym dei ma phi ban kren, hynrei U Mynsiem jong U Kpa un kren ha phi. Ka shu dei tang ka jingshim jingkitkhlieh. Kumba nga la ju ïohi, ki don ki khun swet kiba la shah ïeh khun swet ha ki kmie ki kpa, ki ïa sah khyllung khynnah khroi. Hynrei ym lah ban ong ba kito ki ïing kim shet jingbam shuh, kim bam jingbam, hynrei ki ïaleh kumjuh. Kumba long kiwei ki ïing wat la ki long pra khynnah ruh. Te hynrei ka dei tang ka jingshim jingkitkhlieh ka jong phi ba phin pynkhreh ïa ka jingbam kiba biang, bad ba phin ïoh ban bam shi ïing shi sem. Ha kajuh ka por phin lum khrui ban ïa bam ïa ka ktien ba kynja mynsiem ka jong U Blei, khnang ba ngin dup long kiba khlaiñ bad ban tei ïa ka jingim ka jong ngi. Bad kaba khatduh duh ka long, khnang ba ngin long kiba khlaiñ, to long kiba trei. To long kiba trei. Ka nongrim ka jong U Blei ka long ba u briew um dei ban shong thiah thai. Un hap ban leh ei ei ban ïoh ïa ka bam ka dih, ïa ka spah ka phew. Ka Baibl ka pynrem ïa kito kiba alhia, kiba jai tuh jai pdeh. Ka da pynrem jur. Namar ba U Blei u la buh ïa ki kti ki kjat jong ngi, ïa kaba ngi dei ban leh ei ei bad ba ngin ïoh ïa kata ka jingbam jingdih, bad ym tang ka jingïoh jingbam jingdih, hynrei ngin long kiba khlaiñ ha ka met ka jong ngi, haba ngi khih ngi ksar, ngi trei ngi ktah. Kata ka long ka jingkwah ka jong U Blei. Ko ki para ba ïeit, ngi i kine ki nongïalehkai, haba ki lehkai da ka bor met, ki ju leit shuwa sha ka jingkilan met. Ki nongpule bad ki nongïalehkai da ka jingpyrkhat, kine ruh ki ju shut shuwa ïa ka jabieng, ki sa leit bad ki sa ïoh ïa ka bor kaba khlaiñ ban ïaleh bad ban jop. Te ka dei ruh ka kamram ïa nga bad ïa phi ban ym shong jaituh alhia ban thiah thai lyngai. Hynrei to ngin pynkhreh jingbam namar la ka jong ka ïing ka sem, ngin pynkhreh ruh namar ki lok ki jor, ki marjan ki marpa, wat hapoh ka balang ban long ki nongïakit lem ïa ka kam. To ngin khih, ngin ksar, ngin trei, khnang ba ngin long kiba khlaiñ ha ka met ka jong ngi. Lymda ngi khih ngi ksar, ngin long ki nongpang kiba shitom ha ka jingim ka jong ngi. Te khatduh eh, shuwa ïa kaban ngan shong noh, nga sngew ba dei ban pynkynmaw ïa ngi ha kane ka por. Paul u la pynkynmaw ba ngi ngi don hapdeng jong kane ka por kaba dap sha da ka jingeh. U pynkynmaw ïa ngi ba ngin long kiba khlaiñ, ko ki para. Namar kata to ngin long kiba khlaiñ ha ka jingim ka jong ngi. Da kaba ngi pyndem ha U Khrist ba ngin long kita kiba la dap rynïeng. Da kaba shaniah skhem ha u ïa kata ka bor pyrkhat pyrdaiñ ka jong ngi. Da kaba wad ïa ka bam ka dih kaba biang, khnang ba ngin nang ïoh shuh shuh ka bor jong ka jingkhlaiñ. Bad haba ngi khlaiñ, ngim dei hi ruh ban shong lili pen pen. Hynrei ngin ïa khih ïa ksar, ngin trei ngin ktah na ka bynta ka jingdonkam ka met bad khamtam eh na ka bynta ka jingdonkam jong ka hima ka jong U Blei. Khnang ba ngin long kiba khlaiñ bad ba ngin lah ban ïakhun pyrshah ïa ki bor jong jingim kaba wan hapdeng ka jingim jong ngi ha kane ka por. Kaba dap tang da ka jingeh, ka jingïaleh, bad kiba dap shisha tang da ki jingjynjar kiba ap kmang ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Te to U Blei un kyrkhu lada ngi kloi ban shim ïa kine ki ktien ka jong u Paul bad ïa kaba ngin ïoh ban pyndep katkum ka mon ka jong U Blei. U Blei un ai bor ïa nga bad ïa phi. Namar ka burom ka jong u. Amen. Khublei shibun ïa phi Pastor. Na ka bynta katu ka khubor kaba phi la ïoh ban sam hapdeng jong ngi ha kane ka por, kaba pynkynmaw bad kaba kyntu ïa ngi kum kiba ngeit ba ngi dei ban long barabor kiba khlaiñ ha U Trai. Bad nga ngeit ba kane ka khubor ka la long ka jingkyrkhu na ka bynta kito baroh kiba sngap bad shah shkor ïa ka. To U Blei un kyrkhu ïa phi Pastor, bad un nang pynshait bor ïa phi ïa kaba phin nang lah ïa ka ban trei hok ïa la ka jong ka kam ïa kaba U Trai u la pynkhamti ha phi ha ba ki sngi bad ki por baroh kiban nang wan. Ha kane ka por ngin pynwai noh ïa ka jingshakri jong ngi da kaba ngin ïasoh lang ha ka jingrwai kaba 588. Bad hadien jong kane ka jingrwai nga kyrpad sa shisien ïa i nongkren Pastor D. Nongbet ban ai ïa ka jingkyrkhu pynwai. Shaphrang shaphrang shipai Khristan, ïaleh namar jingshisha. La ka bneng bad pyrthei kin dap, kan leh tang ka jingshisha. Haleluia, to ri sa jam, shaphrang shaphrang to ngin rwai, ban sngap jingïap ka ap hajan, ngin sa phong jingdon khlem wai. Shaphrang shaphrang shipai Khristan, to dur shon shakhmat ka khmat. Bainong ba ka ap hajan, shen shen ngin sa jop ka khmat. Haleluia, to ri sa jam, shaphrang shaphrang to ngin rwai, ban sngap jingïap ka ap hajan, ngin sa phong jingdon khlem wai. Wat shem phi hapdeng ki nongshun, Jisu hi u don hajan. La jynjar ruh phi shem ki bun, shen shen ngin sa shem jinghun. Haleluia, to ri sa jam, shaphrang shaphrang to ngin rwai, ban sngap jingïap ka ap hajan, ngin sa phong jingdon khlem wai. Shim wai jam bad ïa ka kin sa phong junom khlem wai. Haba wai noh jong kane ka jingshakri jong ngi ha kane ka por, to ai ba ka jingaiei kaba dap biang kaba dap kyrhai ka jong U Trai jong ngi Jisu, ka jingïeit ka jong U Blei ba Kpa, lem Jisu Bathiang Bahun, jong U Mynsiem Bakhuid. Une U Blei un da long shisha U Blei jong ka jingim ka jong ngi, ban ïaid ryngkat ryngkat bad ngi hapdeng jong kine ki sngi kiba dap da ka jingeh. Une U Blei un da kyrkhu ruh shisha ïa ngi iwei pa iwei baroh bad khamtam ïa kiba dang shahshkor ïa ka ktien ka jong me, ba ngin nang lah ban ïeng, ban ïaid bad ban ïaleh shisha hapdeng jong katne ka thma bah kaba khraw da ka bor ka jong u mynta bad shaduh ba bymjukut ruh. Amen.